Ban penne pensa ela ka jong kariti tenrai kadai ka phang ka badon ben ha ka jing mo jing perkhat jong ki babun nangi hendrai ban pen I da ka kampan le se ka kham shitam ya baro ban shim ya ka ne ka benta namar ngi don ru laki kam ki jam ban pendam hendrai da ka jing snok ti ba ka jing trai lang kum ka kan hon ka ka bam la ban long Gane ko kubor kadai shapang ka wei ka shnong ka ba ha ke khendet snam men shua ka lakhi lang aman sim ban pin ke imbyang ya ka wei na ki kam umen barim ka ba ki pateng menta ki ya sngo satang ha ka jinga thu khana hendrai ha ka snam arajar khan nyo gane ka shnong ka lapan isndon da ka kam halor ka rukom sho ka ba umen barim menta ngin pin I shapi ya ka ni ka kubor Hagani ka tayo ka kunhun UPCN kalalit yo kajat hagasnong kut. Hajan kasnong puryang kabaha bapok hima khairem jong ka Maurang Kaneng constituency haga district East Khasi Hills. Dinong shnong hangne hi ki babun kidai ki baem da ka rap karyang bat uwei ni ki mar rap uba ki complete jingmut udai ukuba. Kumsi benta ban pen ki embyang ya kerukom syok ba ka bajule do men barem baja kinong shnong kasnong kut ha kisin sajan jo kateo balala kele penlong ya ka syok ba ha ga baki shenrang jo ka kasnong nadu ki samla hadu ke belarang ba kele mi renti ban pen ki embyang ya ka ne kerukom tenrai ha ka ba syok ba khasi ka bala sedang bandu jat no menta kajing temu ban pen ki em ya ka ne kerukom syok ba kalong da benta ban buat ya ka jing hikai ni ki pateng ke belalek Bad haka juga por ban hikai pat ya ki pateng bementa bakin tip gini gurukom syok batan rai kam tam habagasnong kam jule asyo gini gurukom menta la palat arpos nam tam Kajing kuat jong kasnong ban perke embyang kan kajing sok ba kalong namar ba ono haki por ki barim ki jongi kila ikane kurkom haden aki arphos nam isu antat ba kalong la acan arphos nam kamdon sok ni ka anta kan tana kata daw ngi ba ka ba ubarim jongi ula ngi kwa ban perke embyang nang ta sa kawai ki khna jongi ki bon hikim yo isu to menta kajing kwa jongi ngi hi kalong ba man pen I po shnong po thau jungi ban pen I ya ki longden manden jungi kai ka ba nagaliang jong ki reu teman jungi mansua kila ban pen I me ka call shot ong no namar ba katkum ba kalong mentangi I ba kanika katkum ka nangya jong ka juk I ba kai ka ba ubarim ubo kai ka barim ula I ba kala nangcha no dan rein nagaliang jungi kum kador ba shnong juk shnong kut ngim kwa ba kanika bentakan cha no kan ni kwa he ba kan yai im khnang ba kapateng jungi kantip kai ka ba nagaleng jungi kum nagaleng ki barim ki reu teman jungi kila ngi kwa hi kata hasua ban sedang ya kan ka syok ba kirang ba ki pelong shuai ka jing duai bar ai ngoi utrai nong bo nong thawi ka jing kerpu jo u ka ba ulat the asai ban pendapan biang ya ki yeng ki sem kham tam ha bagarap karyang kalong ka ba man ba hadin ka jing ai ngo lapen bot pat da kan ka syok ba bat ha ka benen kong ki sempat uskum ha umau ban penia klat no keba no jentang bat haganik syok keba tenrai tang kishinrang kila bane shimbenta kaba kham isong shet haganik jing syok keba kade namar bagi rang ba kede kan ut rengkat bagi surjing ruai daga ba penia habru bat kane kakam onda kirang ba keladap ban lum yukuba ubadang don lang bat ustad daga ba penon kam do upra ki penia klat pat yukuba no ustad rengkat ke jingarap jongkal air kabayarap ban rong no ustad la ka jong namar bu kam sting
Yimju wanra lagi nong belana bar. Ngidon hi lagi jong ki breu. Ki menta ong no menta kesngi ki pendap ha jong kawai. Nang tala syai ki pendap ha jong kawai. Kat kum kacing i biang ibit jong ka jing don jong ka ba mo. Don ki ba ya don lai phau sop ngut. Nang ta don ru ki ba kawai ka penthor ka ikop ban kitang lakum no. Ta sipongut nang taruh ki yalai hi kumta. Kamdai da kinong bela kan kataruh kita ki ba wan ru omdai da ki wan ban bela. Rai kadai ka nong keliang bangi ya. Nong ta kan ya biar rap keliang. Iwai pat ta kadai ka. Wala hagan ka syok ba tang senrang kila bani syembenta. Hendrai ki kentai pat kidon la ka jong ka kamram. Kata ban pen kre ka bam kadi ya kini kirang ba ki betrai minot bat pen mi sep na ka banta ban wan ra ka ba halayeng. Ondalayat ke por hadu steng sngi jong ni ka syok ba. Kitai samla ki wan ra ka bam kadi spentor bat hadien bagi ni senrang kila dak bam. Kilum kilang ya kini tiar bam ban klieng yaki. Tamo mansua unong kit ke bah po sinong cengi ngilak sing ngilak bonong no udah we na prengki ofisa lat na u minister ngilak bonong namar ba kajing burom cuki ka long palat ya ka ba ki bom cu yo i long kimlak ban pai phang cukai rai kidon la ka chong ka burom kilon la ka chong ka pawar kong ki nong kit ke bah kirang ba hi ke ba kit ke ba kidon la ka chong ka benta ki kethai kita burom hadu kata-kata kabam gadi ki haban penbiang habusyong Hadien kani kilum sijaka yu kuba pat pen kre apat saban kit salayeng da ka penon kam de ki kho ki belasna kerpang. Kaba kamper hang ni pinyu i bahadien bekladap pendap kenton bha ha ka kho. Kita tapru de ka jan salai ka kho rengkat bat than penwan doru de ki tri bat ki sentio ban penitenat. Ya ka baki khot ka kersong. Kabat thau ya ka kum ka siem jong kuba ban yo rung neng kong hapok ka jingsa jong kitrai ka pentor keba. Ondaladap ban lum ban lang bat tap yu kuba hapok ki kho bat hagi berni. Kirang ba ki sedang sakaban kit ban ba yu kuba bat kin hab ban ya de kejat komba arkan tatam ban poi sesno. Hang niru penla ban i ke jing treshit ram kini kirang ba. Haga ba silen terlenti wat apne ke jing thaj bat ke jing jaw ko sep. Mereka de ken uat bat pawar rengkat ke sur jing ruai. Nagaliang jongi kum ka dorba sinong hi barok awai haden bangila ya rai kadai long ka jing sedang bangila ban phe embiang haden ki phau snam ki bala lai no te ka jing thamu ha ki jong kanai ka long ba om ban kot tang manta hanrai man usnam bat ngi kerman ba hawai usnam ka long ka ba kham song sit bat ka long ba kham sukun ba ngila la seng ngila ban ong ba nginom le tang si jaka ngila no ar jaka la jakaru kat ba ngisngau don kam kan ngikwa hi ba kan khem ko mga on na do sedang ba habang lai kanai ngikwa ba kanom ja no tang mantau snam rai kanang ya bitang
manusnam. Onda kilayat kato kanepor bat ka benengru kelas sedang ban kemdum. Kini gerang ba kisange ban syong jathat ru spor bat hani ipor kipen kre artat ki dong musa ban tebe ahlenti bakin yo ban beteng biang ya kejingya lenti jongki. Cái này cái nhiều sempat ke bahan teman cua long nhiều sempat atat để nó tu haden kalau sempat tiang nó tu sempat lut để dikit pajba baca kemana sih để nó lagi dikit pajba để semua ke tung sit tung krau kan masuk nak kebentar cengkau này. Tengah snow ba kani gajing persyang jong snom kalong ka ba day ba ka badan kam yang ngiru ban dan kup kini ki jing pen ma ba yang ki long dien bat kumju ikini ki shnong ki badan hang ni bat ki paramarjan bakin tip ba kani ka shnong ka judan ya kani ka practice lani ka kariti dustur ka bakum kani ka ba kan long ka let's say kan long ka jing mentoy namta jungi lang baro kiba ngimpat jutip la seba ka judan kum kani hangne po shnong but nakalyang jonga kum FDC ngasno ba kum kini ke kiba let's say kum nomi khmat ta po district council ngan hab ban ra kini ki mat jinga kren ke jinga tai ki issue kiba yede bat kariti dustur nang ba ngin la ban penek pensa bat kum ju ngin hab ban kren kerpang ru habide ka district council ia kena kisah kut ba kenla ban bu kajing mang kerpang sekum nak budget kejongi ke ban manusnam ya ka ba kandan be kena ka rukom le burom nakamta ukhaw kuba lani namta ka bam ka ban poining kong hasnong mentausnam